Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang bahal subscribe na menta. Syak khot ki dikhot ke KSU halum ding jiri police station ba ujor persya ya ke LRO. Ki polit kalum ding jiri police station menta kasngi ki lekhot ya kinong ilam ka khasi student union KSU banshim ya kajing ujor na ke statement halor ke ejahar baki ujor persya ya ke legal raj observationary LRO. La ban kedeu badang shin ka seng LRO kala keno ba kajing mi huri hura Mahadev Kola Mahadir lale balador ti da ka seng KSU o vice president ka KSU ba biang bor paliar abai kren syakilat pathai ku bor ulong ba ka seng kala dep ai ya kajing ujor langba u James Maupniang Upadai ulekal affair jong ke KSU bat lagan tu ya ketenan polit bat ke sorkar baki dai ban perstet ban kem ya ki breu ke pedang ti ban petok bria ya kene ke jingjia uba biang bor ulong ka jing ujor statement ba kesengkal ai kalong ba ketenan polit kadai ban le ai halor ke jing betsit nyam bat penshin isi jaj menriu ka LRO Namar lang bagi post ki babu ha ka page ki sepriang ceki wai kirsan jong ki social media. U ba biang bor ulakam ba ka seng kayo jing tip ba ka ne ke LRO. Kala bandai ka kan hunyam ne kan hum jai menriu bat ki la ban penya ya ka ne ke LRO nabar ne na pok da jela. Katkum kejing ong jong vice president ke KSU ki pulit kinang perlong ya kejing tok kit penya halor ka ne ban lap ya ki bregu don kiti.